U Blei u dei uei? Balei ngi dei ban mane ïa U Blei? U Blei ba shisha u dei u nongthaw ïa kiei kiei baroh. Ym don jingsdang ne jingkut. U long ka thymmei jong ka khubor babha kaba ngi shem ha ka Baibl. Namar ba U Blei u la ai ha ngi ïa ka jingim, ngi dei ban mane tang ïa u hi. U briew um lah ban ïohi ïa U Blei namar u long u mynsiem. Kane ka mut ba u long uba kham khraw ban ïa ki jingthaw kiba im ha pyrthei. Ngi lah ban ïohi ïa ki jinglong jong U Blei na kiei kiei kiba u la thaw. Kum ka nuksa, ki soh bad ki syntiew ba bun jait ki ïathuh shaphang ka jingïeit bad jingstad jong u, ka jingïar jong ka haw haw ka ïathuh shaphang ka bor jong u. Ka step ba kmen ïa phi baroh ki paralok parajor, to ai ba kane ka sngi kan lap ïa phi ha ka jingkmen bad ba phin ïoh pdiang ki jingkyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai. Khublei shibun, subscribe kane ka channel jong ngi mo.